Shubor nakashlem jong unongsan Hima. Uwi Rangbah saupulai senam karta ublatip kerteng kum upernailen nongrem napo ka Shnong Mawkhlam Nongpyndeng West Khasi Hills ulaja na la yeng nadu ka khatlai tarik urisau arja arpusan bar hadu menta ukhlem wan pha yeng shu ka tulong khubor ka ong bukti Rangbah ulaja na la yeng nadu ka janmiet jong te ka Sngi hande hadu menta shmnatip badyo i shanu ulen shu la ong bahalor kani ka jingja jong uni Rangbah ki bah yeng ki la persang bandet wat keleng ki jaka ki ba uju khamlet bat kila keliru na kilok ki jor ki ba ukham ya jan hendai shimnadan satya bayu i ne lap sabut yu la ong ru bahalor kani jingja ki bahayeng kila pentep shaki bor pulet bat ki bor Shnong bat ki bahayeng menta ki dang beteng balet wat sa shaki klau ki betap bat ki lom ki wa ki ba uju kham song tanat banlet nak liang ki pulet ru ki le thu bakin sa shim ya la jong ka benta ban wat jingtep halor ka jingja jong te Rangbah bat la kenturu kino ki bayu i ne lap bakin song bha ban pentep shaka police control room hau number khandai lai handu sau khandai phra sau khandai lani phone shaki bahayeng hasam hau number khandai hanyo sau ar khandai khandai iwei lani hanyo not san khandai lai phra not iwei